Ka Hynñiewtrep Youth Council, HYC West Khasi Hills District, mynta ka sngi ka 26 tarik u Nailur 2024, ka la ïoh ban rakhe kynmaw burom ïa ka sngi ïap kaba khyndai jong u Maieit Hopingstone Lyngdoh, bam kwai ha dwar U Blei, da kaba leit buh syntiew bad pynlong ka jingïalang kynmaw burom ha khmat u mot sah kynmaw jong utei u nongïalam ba la tei da ka kur Lyngdoh Nonglait ha ka shnong Mawkyllei. Ha katei ka jingïalang la ïadon lang kiba ha ïing ha sem u Maieit na ka kur Lyngdoh Nonglait, ka shnong bad ki nongïalam ka party HSPDP, ba kynthup ïa u MLA ka Mawshynrut Bah Methodius Dkhar, Bah KP Pangniang, President ka HSPDP Sengkmie, bad kiwei kiwei. U samla Lumlang Kharsimlieh, President ka HYC West Khasi Hills District, haba ai jingkren ha khmat u mawmot jong u Maieit Hoping ha katei ka sngi, u la ong ba ka jingkren jong phi halor u pud u sam ki dang ïai pasiaw ha ngi kum ki samla. Bad tang kawei ngi buh ki jutang ha khmat u mawmot jong phi bad ha khmat ka jaitbynriew, ba la kan jaw ka snam ruh ngin ïeng rangbah ban ïaleh bad ngin ym kynran dien. Namar lada ngi duh khyndiat ïa ka Langpih, kan long ka jingtim ïa ka jaitbynriew jong ngi. Tang kawei ngi sngew ba ki doh ki snam jong ngi bad ki jaka ki puta jong ki kim dei ban ngat ha Assam. Bad lada ki shah pynngat ha Assam, kane kan dei ka jingïaum snam kaba nyngkong eh ha ka jaitbynriew jong ngi. Byrngem utei u nongïalam ka HYC uba la pynpaw ruh ba kumba phi la ju hikai ïa u Kotriang, uba dei u masi kyllong ban sharai ïa kiwei pat ki masi, hikai ruh ïa ngi ba ngin ïeit ïa ka jaitbynriew jong ngi. President jong ka party HSPDP, i Bah Methodius Dkhar, iba dei MLA jong ka Mawshynrut constituency, bad ïa baroh ki riew rangbah kiba don ryngkat ha kane ka por. Bad ngi tip shai ïa kata ba i Maieit Hoping im ju kheiñ party, im ju kheiñ ïano ïano, im ju noh shiliang khmat. Dei na kata ka daw na ka liang jong ngi ruh ngim sngew ei haba ngi don lang bad phi hangne ïa ka jingkynmaw ïeit na bynta jong i Maieit. Bad kaba ngi kmen eh ka long ba kum ka seng ka HYC, ha ka 16 tarik jong July 2015, kaba ngi kynduh khadduh eh ïa i Maieit Hoping, kaba ngi leit sha ïing kum ka dak ka jingburom ïa i ba i la leh bha na bynta ka ri bad ka jaitbynriew. Ha ka jingleit jong ngi ha ïing jong i, i la ong kawei ka kyntien kaba ngim klet lano lano kine ki kyntien. Ong samla, ap haduh ba nga da jem da syngkai, bad ngan sa ïalam ïa phi ki dkhot jong ka HYC sha Langpih ban ngan batai uei u pud u jong ngi kum ka jaitbynriew. Hynrei kane kam shym la urlong hadien ka jingkhlad noh jong i. Hynrei wat kata ruh kine ki kyntien ki ïai pasiaw ha ngi kum ki samla. Bad tang kawei ka long Maieit, ngi buh ha khmat ka jong phi, ha khmat u mawmot ha kane ka por, bad kumjuh ruh ha khmat jong ka jaitbynriew, ba na ka liang ka jong ngi kum ka HYC, kum ki dkhot jong HYC, ngi dang ïeng rangbah haduh mynta. Ba la kan jaw ka snam ngi sngewthuh shai ha kine ki snem ki ban wan, ba lada ngi duh khyndiat ïa ka Langpih, kan dei ka jingtim ïa ka jaitbynriew ka jong ngi. Kumta na ka liang ka jong ngi ngin ïeng rangbah ban ïaleh bad ngin ym kynran dien. Kumba phi la buh ïa ka motto ka jong phi, ïaineh bad leh hok, ngin bud ïa kata ka nuksa. Ngi sngewthuh biang biang Maieit, kam dei wat tang khyndiat ruh ngim lah ban bud ïa ka nuksa ka jong phi. Hynrei kaei kaei ba phi la buh beit hangne ha sla pyrthei, ngin pyrshang ban bud ïa kata ka lynti kum ki khun samla. Bad ngi dang ngeit skhem ruh ba ka jingïapynbeit pud hapdeng jong ka sorkar jylla ka jong ngi bad kumjuh bad ka Assam, kam dei ban pynkylla nongshun ïa ka jaitbynriew jong ngi ba don ha Langpih. Ngi kren shai ïa kata, la ngin jaw ka snam ruh ngin ym sngewpher ïa kata. Ki party lehse na ka liang jong phi ka party, la kiwei kiwei rangbah phi lah ban sngew kumno kumno ruh, hynrei ngi sngew tang kawei, ki doh ki snam ka jong ngi kim dei ban ngat ha Assam. Bad ka jaka jong ki doh ki snam ka jong ngi kam ngat ha Assam. Lada kan ngat ha Assam, ka dei ka jingïaum snam kaba nyngkong eh ha ka jaitbynriew ka jong ngi. Bad kita ki kyntien kaba ngi buh khmat ka jong phi Maieit, ngeit ba phi nang kyrkhu ïa ngi. Kumba phi la hikai ïa u Kotriang, hikai ruh ïa ngi ba ngin ïeit ïa ka jaitbynriew ka jong ngi. Ngi ngeit skhem ba phi nang kyrshan ïa ngi kumba ka ïing ka sem ka jong Kong Bada bad ka ïing ka sem ka ju don ryngkat bad ngi. Ngi ruh kine ki 9 snem ngim ju klet ïa i Maieit. Naduh ka sngi kaba khlad ma i haduh ban rah ha Bandar New Nongstoiñ haduh hangne, bad man ki snem ngim ju klet ïa i Maieit Hoping, namar i la long ka nuksa kaba bha na bynta jong ngi bad ka jaitbynriew jong ngi. I Maieit i trei ym tang ïa ka jaitbynriew, i trei ïa ka balang, i trei ïa ka hima. Kane ka dei ka nuksa kaba bha ïa ki khun samla jong ka ri jaitbynriew. Don bun ki riew rangbah, don bun ki khun samla kiba sngew ba haba nga la don ha ka political party, haba nga la don ha seng bhalang, ngam dei ban don bynta shuh ha ka balang. Ngam dei ban don bynta shuh ha ki kam shnong kam thaw. Hynrei kane ka nuksa kaba u Ma Eit u ai, ngi dei ban sngewthuh biang biang kum ki khun jong ka jingrit jaitbynriew jong ngi. Ngi ngeit